Ka long kaei kaei ka khubor ba sngewtynnat na ka bynta ki paidbah nongkyrshan ka United Democratic Party Mairang Circle ba ha ka jingpynkhreh ïa ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ïing dorbar thawaiñ ka jylla ha u snem 2023, u President ba rangbah ka UDP Bah Metbah Lyngdoh ha ka 5 tarik Naiwieng u la pdiang sngewbha ïa ki spah ngut ki nongïalam ba radbah jong ka Congress kiba la wan ban pynïasoh sha ka UDP. Kine ki nongïalam ka Congress ki dei na ka thaiñ Dongki Ingding kiba don kumba 14 tylli ki shnong kiba hap hapoh ka Mairang constituency bad ïa kine la pdiang sngewbha sha ka UDP da u Metbah Lyngdoh uba dei ruh u kyrtong ka UDP na Mairang bad ha kajuh ka por uba long u President ka UDP. Haba kren ha ka jingshah pdiang burom sha ka sem jong ka United Democratic Party, ki nongïalam ba radbah jong ka Congress jong ka thaiñ Dongki Ingding ki la pynpaw ba ka jingwan ka jong ki sha ka UDP ka dei namar ba ki la ïohi ïa ki kam bad ka jinglah ban kner ïa ki kti na ka bynta ki paidbah baduk bad kiba shim jingeh bad kiba kwah ban ïoh ïa ka lawei ba phyrnai na ka bynta ki longdien. Ïa ki nongsamen leng phim ïohi mynta ba ki rymmuiñ hapoh hapoh. Kaei kata ka daw? Phi ki nongding kiwei ki shnong ba la biang phim ïohi kata ka jingrymmuiñ ki nongsamen leng. Ki nongsamen leng mynta ki rymmuiñ hapoh hapoh. Rymmuiñ ki jingkmen. Ki jingkmen kaei? Namar ïa la pyrshang ïa ka surok. Peit, u Bah Deng u don ha ka bor. Ni ngi don bok sha. Por ngi dang sah hapoh Sohiong lei, ngi la i Songsot constituency. Ngi shu sah dum. Ngin ym ïoh. Te mynta ngi poi sha Bah Deng. I wan hangtei hangta snem ba la dep, la mynta ka skul. I da ong ki nongsamen leng i shep ki la kwah surok. Tang la kmen nga ta ka por. Ma ngi sngewthuh ba la kren shlur. Tang mo ni Bah Deng nga ngoh te ym ju sarong te. Haduh na ai surok dang wan ïathuh. Wan ïathuh ma nga la kmen slem. Haduh la dep sa ban pynbiang kita ki kot ki sla ban tih surok i dang ïathuh. Hangta samen leng ba wat la mynta ba la plie hydap snem kata ka skul. Balang Mawkhar Presbyterian samen leng. Te nga ong te ta la bha. Tang i sngewtynnat ïa kata ka jingïakren. Ha ka jingïohsngew jong nga samen leng jong ngi mynshuwa ha u snem ba la dep. Ka vote ka jong samen leng ki ai ïa ka bom. Ym mareh 40, 40 tam. Mynta snem tang ba khana ym jin la tam la jur. An ne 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 la jur ba namar ba ki ong ai ïarap kita ba la shem ka mo ong nga ka jingduk ruh kawei pat ba surok ki la ïoh. La tang kita ki rurung ba la pyrshah ban bot ïa bot skhem balti konkret tang kita ki ngam lah ruh ba ngin da pynkular ki wei ki ba la sngew kumne kumta ki la phai namar ngi la sngew khlaiñ mynta snem. Te nga puson mynta, mynta nga la lah puson nga rai syndon. Nga ong ïa ki paralok, nga ong ïa ki khun ki kti. Ïa leit noh sha UDP. Sha ka bom. Ym don jaka. Ngap kita ki jingduk. Tang nga peit u Bah Deng. Mar ïa ot. Ym dei u don tang ka shkor, u da kner ïa ki kti. U briew u don tang ka shkor, u ong to. U Bah Deng te u da kner ïa ki kti. Shu la kner ïa ki kti nga ngi ïoh kata ka jingïarap kaba ym don baja ïa ki nongap hapoh hospital. Kata kawei ka lynti shimet shimet. La ka shimet ngi lah ban phai sha ka party. To ïa kiti ba shu kwah bai kiad nam le ïa thew ïa. Ka bu kongsan te ka bu ban ka jingduk. Ba shu kwah bai kiad tam da ong eh ra dam ïoh kiad ro ngi dang long. So ba dang ong ju ai. Nga sngew pyrthei ba dang namar i phai khmat sha ki baduk. Ngi don u MLA ba stad ba shemphang, ba la ïoh kat kata ka kyrdan ban long kum speaker. Hynrei nangne shakhmat, ha kine ki snem kiba nang wan la khmih lynti bad nga thrang eh ba i sar jong ngi in don hapoh ka shuki kum u Chief Minister. Hynrei nga kyrpad na ka bynta ki, hangne nga ïeng na ka bynta ki longkmie hapoh ka shnong jong ngi ba ngi kwah ban ai kata ka jingkyrshan ïa ki. Na ka liang jong ki SSG bad jong ka VO, ngi don kita ki longkmie ki ban ai ruh ka jingkyrshan na ka bynta jong i, namar ngi sngewnguh eh na ka bynta kata ka jingtrei shitom ka jingïarap jong i na ka bynta jong ngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa i sar, wat lada ki don kita kiba bishni lane phi long kumta u ding bilat mo. Don ki briew kiba bishni, kiba kren pihuiñ ïa phi shane shatai, kiba kren beiñ ïa phi, hynrei phim dei ban sngew, phim dei ban sngew ïa kita ki jingkren lane kita ki jingkynthoh ki briew, hynrei ba phi dei ban don kata ka mynsiem kaba shynrang ba ngin poi beit sha kata ka thong sha ka kliar jong uta u lum. Te nga kyrpad ïa ki longkmie baroh khoit ba, ïa ki longkmie khamtam eh ba kumba i sar i la ïarap ïa ka VO jong ngi ba i don bynta, ngi sngewkmen eh ba i don bynta eh, ba i don bynta lang bad ngi hapoh ka VO jong ngi. Namar ngi sngewthuh ba i don bynta bad ngi ki kynthei ruh. Namar ba kum ha ka pyrthei ka juk ba mynta teng teng ngi shane sha nongkyndong ki ong hana ba ngi ki kynthei ngi shu kut tang ha ïing. Ka mut ngim, kumno ban ong, ngim lah ban long, ngim kot bor kum kita ki shynrang, hynrei ha ka juk kaba mynta kumba ka sorkar ka la pynkhamti ïa ngi ba ngi ruh ngi don kata ka hok ba ngin lah ban mih ban paw pyrthei shakhmat. Nga la pyrshang ruh kum u barit eh na ki barit ban ïa bat ïa ki kam shakri paidbah. Nga la bat ruh kum u secretary jong ka shnong la 7 snem, bad nga la bat ruh kum u sordar la 3 snem duna ei ei. Te ha kane ka bynta ngan ïathuh ruh ïa phi ba naduh ba nga ïoh ïa ka dur thep vote nga ju don beit sha ka party Congress. Te ha kaba kum kata ka jinglong jong nga, hynrei nga ju peit na jngai na jngai ïa i MLA ba don burom jong ngi, ïa ka sienjam jong i bad ka pynsngewtynnat lane ka pynihun haba ngi peit na jngai. Te hynrei haduh ka kynti kaba dang shu dep ruh nga dang don ha ka party Congress. Te wat la nga itynnad ïa ka rukom ïaid jong i ruh, nga dang ïaisah hi hangta. Te ka dei stad ha kine ki por kiba mynta ba ngi la sngew dei noh ban pyrkhat da kumwei pat. Te halor kata ka jingbat ïa ki kam shakri paidbah, nga sngewkwah ruh ban ïathuh ha kane ka por ba kum u sordar jong ka shnong nga don ruh ka jingpang kaba shyrkhei bha ha ka jingim shakri paidbah. Bad ngan shu ïathuh tang iwei, kata ka long ka jingpang lynti kaba ngim lah ban pynkoit naduh mynno mynno haduh mynta. Te hynrei ngin ym ong ïano ïano, kaba nyngkong ka long ba ka dei ka jingslem por ka jong nga u sordar. Bad dang mynne ngi dang ïa ong ba i Bahdeng i poi slem. Hynrei kaba nyngkong ngi ïohi pynban ïa lade ba ka dei ka jingslem jong nga kaba i dang slem tang shi kynta, hynrei ngi lei la katno snem ngi dang slem. Te hynrei wat la katta ruh ha kane ka por kaba mynta ngi ngeit skhem lehse don na pdeng jong phi ki paidlang jong ka area Shillingkhri kiba long kum ma nga kiba la pynslem bha ïa kaban wan ïasnoh noh bad ka party UDP. Te nga sngew ban kyrpad ïa kiba kum kita ba ngin ym ïa buh por shuh, ngin ïa wan noh ban ïasnoh kti lang bad ka party UDP lyngba i nongmihkhmat ba don burom jong ngi, i Bahdeng Metbah, khnang ba ki jingpang jong ngi baroh kin koit noh. Te ha kane ka por nga shu don tang kita ki jingïawer ha kane ka kynti ba mynta, namar sa kawei ruh nga dang dei uba thymmai. Te ngam pat nang hi ruh ban kren kumno kumno namar nga dang don ka jingsngewlehraiñ kaba khraw. Nongïalam ong ka party Congress, hynrei mynta hi kine ki khyndiat bnai ngi la ïa don lang ha kane ka party UDP. Te katkum ka jingshem ka jong nga, ngim shym la shem kano kano ka daw, hynrei nga peit ïa ka lawei lada ngin shu sah ha kajuh ka jaka te ka mut ngim poi shano shano, ngi shu sah kumto kumba ngi long. Te la ka liang ka jong nga, nga kyntu, nga kynpham lem ïa phi ki nongïakyrshan ong kane ka dong ka thaiñ, sngewbha bad to tip ha kane ka por kaban sa poi kine ki election kaba shakhmat, lada mynta i MLA jong ngi i dang long i speaker jong ka Meghalaya, hynrei lyngba ka jingïatrei shitom ka jong phi, hynrei in sa poi i nongïalam iba kham shakhmat. Ha kata ka por ka jingshai bad ka phin sa ïohi ïa u soh ha kane ka thaiñ ka jong ngi, kane ka constituency ka jong ngi. Kumba la ong ine i president ong ka sun, phi thung u soh thiang, un mih u soh thiang. phi thung u sohjew, mih sohjew, kumba phi bet kumta un long kumta. Ha kine ki lai tylli ki snem, nga la long uwei u nongïapyrshah ïa i Bah Deng ha kine ki lai tylli ki snem, 2015, 2018, 2019. Nga dei uwei u nongïakawang kti markhmat bad i Bah Deng ha kane ka snem kiba la leit noh. Te nga sngewthuh ba ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi kam sngewpoi shaei shaei ba ngin jied nongmihkhmat lada ngim jied ïa ki briew kiba ïohi jngai. Ngi hap jied nongmihkhmat ïa ki briew kiba kham ïohi jngai. Ngi hap jied nongmihkhmat ïa ki briew kiba tip ïa ki duk ki suk, kiba tip ïa u duk u suk, ïa u sem shiliang kup shiliang, bad kiba tip ruh kumno ban peit ïa ka ïa ka shon, ïa ka pang ka im, bad ïa ka jynjar ka lanot. Te nga sngewthuh bad nga mutdur ha la marwei. Man ha kine ki snem kiba la dep, nga long uwei na ki president na ka party Congress nangtei na ka UNIS Patharlyndan. Te mynta ha kane ka kynti nga sngewthuh ba ka dong ka thaiñ ka jong ngi, lada ngi jied nongmihkhmat khlem da puson bad khlem da mutdur, nga sngewthuh ba ngin sa hap ha khap lane ngin sa hap ha i nor i nor i jinghap, ngim poi pyrkhat ba ka dong ka thaiñ ka jong ngi ka la sah dum sah ïongit khlem da peit ïa kaei kaei, ka imlang ka sahlang, ka roi ka par, kumta ter ter. Te nga ai khublei ïa phi ki paidbah kiba wan shim bynta lang ha kane ka por, bad kumjuh ruh ïa ki riew rangbah kiba la kren shakhmat. Nga la ïohsngew la lai ngut ki nongkren kiba la kren kiba dei na ka party Congress. Te nga sngewthuh ha kane ka election kaban sa wan ha ka 2023, ba ngin dei ban kylla thiah, phi kum ki longkmie kum ki longkpa, phi kum ki samla, ban peit, ban jied nongmihkhmat, ban da kylla thiah, ban da kylla dem. Kumno ban ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ym dei ban shu long kum ha kine kiba la dep ban shu ïa bieit ïa itai pisa 500, lane ïa kino kino ki jingpynbieit, kino kino ki jingpynthame. Hynrei phi dei ban pyrkhat bad ban peit mano ba lah ban wanrah ïa ka lawei kumba phi kwah bad kumba phi thrang. Phi ïohi ha ka jinglong MLA i Bah Deng, ha ka jinglong speaker jong i Bah Deng, phi la i ba ka jingshai ka la urlong hangtei hapoh Mairang. Lyngba i Bah Deng iba lah ban wanrah ïa katei ka district. Te paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ shane, phi kyrmen ne em ha kane ka 2023 ban sa wan in sa long kum u Chief Minister ha ka jylla hi baroh kawei. Haba kren pdiang sngewbha ïa baroh kiba la wan ban kyrshan noh ïa ka UDP hapoh ka Mairang constituency, u Bah Metbah u la buh ka jingkyrpad ïa baroh ki nongkitkam ka party ba kim dei shuh ban dang ñiew ïa ki ba ki dang dei kiba thymmai, hynrei baroh mynta ki long lang kumjuh. Ai khublei kyrpang ruh ïa kito ki paralok baroh kiba nga sngewthuh bad nga la ïoh jingtip ruh kiba la rai ban wan ban ïatrei ryngkat ha ka party UDP. Khublei shibun ïa phi bad nga pdiang sngewbha ïa phi mynta ka sngi sha ka party UDP. Bad naduh mynta ka sngi phi la dei ki nongkitkam jong ka party, ki nongïatrei, ki nongkyrshan bad ki nongpyntyllun ïa ki kam jong ka UDP sha kane ka dong ka thaiñ baroh kawei. Nga kyrpad ïa kito ki unit baroh kiba don ha la ki jong ki jong ki shnong jong kine ki paralok, naduh ki nongïalam ki leader, naduh ki sordar, naduh ki paidbah, ki longkmie ki longkpa, sngewbha ban pynthikna ban pynrung noh ïa ki kum ki dkhot kiba pura jong ka party UDP. Ka jingkitkhlieh kin hap shim na ka liang ki president secretary. Bad kumjuh ruh ban pynthikna ba ïatrei ryngkat hapoh ka party nangne shakhmat. Ka jingwan jong nga mynta ka sngi ka long ban ai ka jingkyrshan ïa phi, ban ai mynsiem ïa phi kum ki paralok baroh kiba wan hangne. Naduh kane ka khyllipmat ngam ong shuh uba thymmai ne uba rim. Nga la ong baroh ki la long kajuh. Mo, kata ka long ka jingkyrpad na ka liang jong nga. Bad ngam kwah shuh ruh ba hapoh ki unit ba phin ïa ong, oh, kane kaba dang thymmai, Oh, ne kane kaba la rim em. Naduh mynta ka sngi la long kajuh. Balei nga ong ïa kata ka daw, ka daw ka long phi ïa don ha la ki jong ki jong ki shnong. Bad man ka sngi phi ïa leit ïa wan. Wat lada phi ïa don la ka jong ka jong ka party ruh phi ïa kren phi ïa khana. Katno kan long kaba sngewtynnat lada mynta lei lei. Namar ba phi la wan ban ïatrei ryngkat ban nang ïa sngewtynnat shuh shuh hapoh kawei ka party da ka bynta kane ka election ka jingpynkhreh. Te na kata ka daw nga kwah ruh ban kyntu ha kane ka por haba nga wan bad nga leit sha ki zone kiba pher bapher ka long ban pynthikna ba ki nongkitkam jong ka party, ki nongtrei jong ka party ki dei ban long ki nongkitkam kiba kylluid mynsiem. Ki dei ban long ki nongkitkam kiba sbun. Ki dei ban long ki nongkitkam kiba kloi ban pdiang ïa kiwei. Teng teng nga shu lyngngoh don paralok kiba ong, ani hana khlem wan tai ruh ngi jop. Mo, don ba kumta ruh ba ong. Mo, ha nga nga ong em. Ka dei kata ha ki election kiba la dep da khlem wan kiwei ruh jop. Hynrei kaei ka thong jong nga, nga kwah nga ong lada long kaba lah, lada 40,000 tam ka don ka vote hapoh Mairang, nga kwah baroh 40,000 ban ïoh. Mo, kwah baroh 40,000. Nga kwah baroh 40,000. Ka long ne ym long ngam tip ïa kata. Tang ba ka jingtrei na ka liang jong nga bad ka jingkyntu ïa ki nongkitkam jong ka party ka long ba ngi dei ban trei ban ïoh shibun ki vote hapoh constituency. Ngim dei ban kheiñ shngaiñ tang ïa kaba la dep. Hynrei ngi dei ban pynthikna ba nangne shakhmat ngi dei ban ïoh ïa ka jingïoh ïa ki vote kham bun shuh shuh ban ïa ki election kiba la dep. Ba nga ïohsngew ïa ka jingud ka jong ki paidbah. Kaei kaba ki paidbah. Nga ong kumne kein. Ngam ong ba nga rah lut ma nga. Lada ki jingïarap ki wan 100, ai baroh 100 ïa ki paidbah. Mo, kata ka dei kawei ba donkam. Lada ki jingïarap ki wan 1000, ai baroh 1000 ïa ki paidbah. Ta ka daw tang kawei ngan ong ïa phi Bah Brik. Mo, phi kdew ïa kata mynne, ngan ong biang Bah Brik. Mo, te nga ong lang ïa baroh khoit kein hangne. Ba ha ka por ba nga ïaleh election 2008 nga ong tang kane. Ong tang kawei kaba nga lah ban kular. Ka long ïa ki skim kiba wan na ka sorkar, skim MLA. Baroh kiba wan nga ong 100 na ka 100. Ta ka long ka jingkular jong nga. Bad haduh mynta kita ki long. Lehse lah ban don iwei iba bakla hangno re, ar ba bakla hangno re. Kata ka long khlem ka jingtip jong nga bad khlem ka jingthmu jong nga ban pynbakla ïa kata. Kata kaba nga kwah ban pynshai. Ha ka jinglong briew lah ban don jingduna. Hynrei kam dei pat ka jingthmu jong nga ban leh bakla, ban shim noh jong paidbah, ban ai noh kumta kumta kumta. Kynmaw, nga ju kyntu ïa ki nongkitkam jong party. Nga ju ong barabor ïa ki kumno. Haba phi jied ïa ki paidbah ban ïoh ïa ki jingïarap, kynmaw, jied ïa kiba donkam shuwa. Ar snem ka leit jia noh ka lockdown. Lada kine ki ar tylli ki snem kam don lockdown, ka Mairang constituency kynthup ïa kane ka shiliang Kri, ka shiliang Umtrew, katai baroh kawei, ka Laitdom area baroh, kynjin da la kylla wak da kumwei kane. Kata nga nud ba ngan ong. Ar snem ka la long ka jingduh bakhraw. Ka jingpynlut ka pisa na kane ka sorkar na ka bynta ban teh lakam ïa ka jingsaphriang ka jong jingpang corona to.